Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Ka Tata Safari, ka SUV kaba paw tam jong ka India, mynta ka la mih ha ka jinglong ba thymmai, ryngkat bad 15 tylli ki features ba nyngkong eh ha ka segment. La plie ïa ki booking bad ïa ki jingtip ba kham bniah, wan sha ka Frank Motors Laitkor Rngi, lane phone ha u number 7045207973. Ka long ka jingsngewkyndit kaba khraw ban tip ïa ka jingkhlad noh ka jong i Ma S D Khongwir, uba long uwei na ki nongïalam kiba khraw, nga lah ban ong, jong ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Hooid, na ka liang ka jong ngi ki nongmihkhmat kiba mynta, ngim pat ïoh ban ïatreilang bad i. Hynrei na ki khana pateng la pateng, ngi tip bad ngi ïohsngew katno ka jingshakri kaba i la ai, bad u long shisha u briew ba khraw. Na ka jingshakri ka jong i kum u MLA haduh 25 tylli ki snem, kane ruh ka paw shai ba u dei u briew ba ïoh ïa ka jingïeit, ba ïoh ïa ka jingshaniah na ki paidbah jong ka Mawlai constituency bad ka jylla hi baroh kawei. I Bah S D Khongwir i la jop ïa ka election MLA naduh 1972 haduh ka snem 1993, i la jop ïa ka election. 25 tylli ki snem la shakri kum MLA, bad kum uwei na ki MLA kiba nyngkong jong ka jylla ka jong ngi. Te ka jingkhlad noh ka jong i Bah S D Khongwir, nga lah ban ong ka long kumba khlem u dieng bah. Ka long shisha ka jingduh ba khraw haba ngi duh noh ïa ki nongïalam kiba la nang leit noh ha shuwa jong ngi. Namar ba ngi don sa tang khyndiat ngut ki senior politician, ki nongïalam kiba la senior jong ka jylla ka jong ngi. Te na ka liang ka jong nga, na ka bynta ka constituency, Mawhati constituency, kum uwei na ki MLA ba mynta, nga shu dei ban ai ka burom ïa une u rangbah uba la noh synñiang ym tang ïa ka Mawlai constituency, hynrei uba la noh synñiang ïa ka jylla hi baroh kawei, uba la bat ïa ka kam kum u myntri jong ka sorkar, bad uba la bat ruh kum u symbud myntri rangbah jong ka sorkar jylla ka jong ngi. Te ka jingnang duh noh jong ngi ïa kine ki nongïalam ka long shisha ka jingduh kaba khraw ïa ka jylla hi baroh kawei. Ngam artatien ban ong ba ka long ka jingduh kaba khraw ïa ka ïing ka sem, ïa ka bahaïing hasem, katno tam lei lei ka jingduh kaba khraw ïa ka Mawlai constituency, ha kaba i la shakri 25 tylli ki snem kum u MLA, bad i la shakri kum u rangbah shnong da ki phew phew snem, bad ruh ba u la shakri kum u nongïalam jong ka synjuk ki rangbah shnong jong ka Mawlai. Ka long shisha ka jingduh ba khraw. Te ha kane ka por, na ka liang ka jong nga, nga phah ka jingsngewlem sha ka ïing ka sem ba U Blei Trai Kynrad un pyntngen, un pynshait bor ïa ki bahaïing hasem baroh khlem da jer kyrteng. Ka jingtngen kan long na ka bynta ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawlai constituency. Bad nga phah ruh ïa kane ka khubor sngewlem sha baroh kiba ïadon bynta, ki bahaïing hasem kiba don ka jingïadei kaba jait bad une u rangbah. Te sa shisien nga phah ka jingsngewlem bad ryngkat ki jingduwai ba U Blei un don ryngkat, bad nga kyrmen ba u briew uba la shakri ha ka rta kaba jrong 90 tylli ki snem, kaba U Blei u la ai ha i, bad nga ngeit ruh ym tang ba i la shakri ïa ki para briew, hynrei i don ruh ka jingïadei kaba jan bad U Blei. Bad na ka liang ka jong nga, nga ai ka jingkyrkhu kyrdoh sa shisien pat ïa ka ïing ka sem, bad nga kyrmen ba une u rangbah un ïoh ïa ka jingjahthait bymjukut ha kaba U Blei u la pynkhreh na ka bynta jong une u rangbah, ha kaba U Blei u la wan ban shaw noh bad shim noh ïa u sha lade hi. Te tang da kine ki ktien kiba khyndiat, sa shisien pat nga phah ka jingsngewlem na ka liang ka constituency jong nga baroh kawei sha ka longïing longsem hi baroh kawei.